Kakubor Sunday School hakene ke jame na baro ki jingtho ha ka pulthai ken mau ka Bible ka de ka way ne ke jingtho ka ba kham phalatam ka way ke jing phla jong ka long dei tang ha ka Bible ka jingtho ka bala tho syapang ka jing sedang bat ka jingkut jong ka ne ka purthai Pinumla aban syam kiway kikot kasans kabatay tang syapang kumno kajing penlong ya ki ki jong ka purtay lane ka geography Henry kam syambatay ya ka jingkot jong ka kat bakaktian jong blay kabatay na do basdang hadu ka bakot Bat ka way pat ka jing pala ka jong ka Bible ka long ba don kot ka perthai ke ba perisya ke jing sini kiway ki kot pule ha ki kerdan ke ba kraw ke ba he don ka way ru ka kot ka ban perisya ke jing sini kum ba perisya ka Bible bat dai tang kata ka ne ka jing tho dai tang ka ba perisya hadin bakala perisya apat kada kedau ru ya kilenti bau briu de banyat ka kedau nang no briu nyat ban poi si kejing em nang tapat kaya thu yangi siapang kejing syam jong briu baru belai ka wei pat kalong ba kadai kejing tho ka ba phla namar ka don kejing kermen ya ki basngausi ya ka ba khuslai Kala aban ajing tengen ya kibat du jing kermen kata kedai ki ai ke ba phla ki wei ki jing tho kin syukut tangkum tu ka Bible te kalong kum ta ka wei ki jing phla ngin syam shu dai tang ka ne ka tien jong blai ka ba yu thu yang abat ya pi ya ki boy kumno banyale ya usaitan amdan kat amdan jingtha kabayathu ya ki boy usaitan banyale da ka ai henry hang ne ti lara pi pule pin lap ka tino blai ka yathu kumno banyale usaitan ya ka formula ya ka taktik banyale labatai lut akak tien jong belai kenang bu syaitan un syaran kiwei ki jing tho pilai pule ha school kinam batai ya kata ka health education batai tang ya ke jing ka jing khia andrai kan nam batai syapang kumno banyale yu syaitan dei tang ka tien jong belai ka balak batai kita ka dei ke jing tho ka bala tho dakti ki breu penban kabala persat do mensim jong belai namar kata kalalong kaktin ke jing em ang upo syaki Filipi ar khan reu kadairu kaktin kabadon ya kabo haba pule ya kathma US civil war khat praspa an rupopra uwe ushipai ubakar teng urichard ha ka jingyele ka balane slamba ha kene kathma ka bakarteng battle of Atyatam ha ka jingyele ka balane slam urishat ula sya siat no lagi benta jong syadam ka bapla kalong syam lakalon yap satya namar balai bahang ni ka syadam ka baudai bagla sya siat uthep ya ka Bible ka baret kabau jupule hadin baladap kam kak Bible kalaya dayo ta kuli na ka jingpei ka syadam bat ya kani ka Bible mental apen sanam hapo National Museum Civil War Soldier hapo Petersburg kalong kabadon bo banyata kumta ka wei ka jingpla ka bangilap peleng Mar khmat kabangyo i dalagi jong ki khmat kadai ba uno briu
lau start kat no kekerdan wat mot kendai ke besuk ban pulai ke Bible. Wat mot pila bandai profesor, pila bandai ki doktor, pila bandai ki lawyer, ban yeng ke pulpit ke ban keren ya ke tien jong belai kam dai ke besuk klempet pin kyo. Kata ngalalap markmat. Udan way breu beladai officer bahaya bah. Udai keren haga jingi seng baar kumne ukeren tang kumba 1 minit. Bad uang endaladap ka Bible kam day ka besok kada adu kata-kata. Kam dan kam kerdan ban puleya ka. Dan kam tanga jing khoi ke mensim. Dan kam tanga jing adil. Kata kada ka bapla. Ngai na pedang jong pi ki badon hangi pin kyo apa pule Bible ban yeng nangi kumta don bon kilong kmi kilong pa namar bak kyo keno kelumar idan ni wei long kmi yo Solomon ni bo ang du lo moson ka jing kyo pala namar balai la shifting ya ka Bible na kata kadau kam dai ti ka besuk kabaar ka jing pela kalong dai tang ya kane ka kot om don kam kerdan kiwei hapan jat kerdan pakerdan nak kelas 1 kelas 2 ter ha du ki bachelor ya kane om don kam kum kata pule mano biang am dai ka kot ka bapela Syubuk mentah ya kasan kelas 10 an pule ukna kelas 1 kendang ya ha ya kaktian jong belai pule bom late school ka biang kata gede kicing pela bat ka bau ka bat ka wei pat ka long ka ba pela kalong kane kaktian ka jong belai kaya lam yau breu sha ka jing pen uji sudah kuat yangi bangin don yakini kiktin ha ka jing jonga ba jongki kata gede ka jing kwa ka jung utrai ngapule ya ka wei ka jing itu kana ka ba yatu syapang wei kapten duriau kapten jahat sipai ka kerteng ka jong u kalong ujan kut Une uday ubriu uba erang uba riunar uba kaktin kadap tang nakajing tim si tim sang kasniu kasme ukren yakine ki officer ki bapo jong u dakine ki ktin ki bakor backbone ba ki sipai hapo jong u ki septing banyak keren kumta baro ki officer po jong uni kapten ki penret mensim banyak keren batu ke ka baja ka jingya lenti jong kata kaling pedeng ka duriau ba laang bau ne kapten ulayo ka jingpang uni William Kut haba ulayo ka ne ka jingpang kata ka jingpang kata ka feeble lene ka kisho duriau ka ba bate ban penkhya ulawat ye ki jaka sumar na po jahat namar ki jahat ki biang let nadu ki jaka sumaru enrai kim syam la yo setia ka jingkhya bat khadu khatwa ka jingpang kalanang ban haba kalanang ban kumta ki parabangai ba ik uneu breu umla ban ki ulha ban syutia hakata ka kamra jahat ke bau de ban thia ha ka ba khat du ulas ngau satia ya la ka jing kat banang ya kisni kata ka jing thia pang jong u ulayo ya ka jing trem ka du jong ulayo ya ka jing jong u bakalakot ulayo bakatei ka dujak ka at ya u ulas ngau khuslai ha ka bakat du ulapa khat ya wei officer rang ba jong
Endau lawan uni officer da ka jing siap tieng namar bo de beribas new uni kapten. Ula keli pidon kama yu sahab. Ang uni sahab barang ba jong ka jahat ya uni u officer jong u. Gola pidon Bible. Pidon ya ketin u belai. Uni u officer u ang sahab maaf yang angam syantan. Ang uni kapten pinang banduai duai se na benta jonga ngan sayap bat kadujak ka ap duai la da ubelai uni snei bangan yo ya kahima jongo kajubab na uni officer hang ta uang map sahab yang ngam shimba banduai na mar ngam juduai min Uni kapten uang ki lek khat sa uway pat officer hadin bala lek khat kumta lawan sa uway pat officer ubah po jengu enda lawan rong sama uni kapten ulak li ka jo ka jingkeli kolok to duai lem na ka jonga ngan saya akan ke jingpang Henry une ulak nang duai une officer tep banduai keli une sipai rangba pidon Bible ne ban pulelem kamat jonga ang une sipai baar sahab maaf ya tang bangayo iya wayu kena red hakene ke jahat baterai kumunong shet jing shet I kumbawudan ya ka Bible namaru jupule ya ka menstep badami syuaban tia hakum kata ka porune urang bak sipai ulapa khot kloy endalawan une uhebret ubakerteng William Platt Une William Platt namaruju bena ya ka jing long reunar William Kut ubadai kapten ya ka jing snew kakten jong da ka jing pyo ulayeng agata kapor hakmat jong sahab ubaruna keli une kena ko sahab pikot yanga angune urun al angune kapten Hooi heb go hebret pidon Bible pidon ya kaktin ublay ang unew sipai rangba jubab unew hebret hooi saheb ngadan hang ta ka jingkermen kalawan ne breu barula ang polisi wat ye ki dekat ki bau belai usngaulam uyarap baru map yang au nang pop kenang bangan yo une kena ulaang ngam jupule te sahab ga Bible hakano kono kapor ngapule ya ka tang kapor menstep baca net syabantia ang unil sahab hebret pulik nang se menta ngan saya unil kena ulas ngosen ulalit siem ya kata Bible enda ulawan ya kawai ke dekat kabajupan pule da kakmi ka jong ya men bau dang don hayeng kat bau empat lech kata jahat hang tau niu kena ulapan pelit naga kitab Isaya san pulai kelenong san kedekat kito kikenten ke baong lapan mong yaune namar ka jingring kang jongi bada ka jing jingam snam jongu lapan kya yangi une ukna ulapan pule yaune sahab Bad akabakat do uda ang ro ya une sahab bai mai jupen melin yang ban bo deka kerteng jonga haka jaka jong une
Da ka baong lapen mong ya une namar ka jingring kang jong William Plat. Baru ne sahab ru la ong to bu ya ka kerteng jonga. Da William Kut. Hang ni ke ai ke bas ngau tenat hang ni. Kalong bau ni usipai hadien baloyo ngau yakine ki kenten olale komno. Ulayai pa pule hado bawandala lendet ula pule ya ka kamen sim hadien ka jing pule ula duai barladat duai banu hebret ula penikai yo hadien kane yo atia haba ula dap kenjet nakabatia uyai pule si pule namar ka jiringkang jong lapen mong yauni ha ka bakado ka ka bakubor ka basnau tenat une urang ba kapten ulayo ngau ya ka sur jong mensem ka ba pasiau ha o ka ba ongko kun lama ya ki bot jong hi hang tau hon jerot ke mensem patang katukat ne kan tau klat no naka pertai Ki para banget ba iit ka kubor ka naga janmet ka bangan kerana padang jongi kalong nakitay ki kentien ki bautay sipay ula keren ko het pidon Bible ko para banget pidon ya kaktien jong blay ya kabangalapan yesno ya ke benta nakaktien jong belai nakakita Nehemaya kalanong kabakandai kadukat kabakatlay kiktien kibaong kumni melahiar halol ulum sinayro bat melakren bat melakren bat kina beneng bat melaay ya ki jing bishar bahok bat ki rukam basisha ki an bat ki hukum babha kita kide ki kubor akne ke jamin naduk ke testament ke barem lakin ma ngikin mau bau belai ula ay ka tin jong u ya ki an leng bau Moses haulum Sinai baki kon Israel kintip ya ki hukum syapang ki ai ke bau belai ubta ya ki hadin ga jinglong merau nari je bat kine ki tin ki dai ki bala ai ban sumar ya ki anu trai bat ki dai ki bala keren na beneng dau belai ban long ka hukum ya ki kon Israel hadin kata syushu upol ukren syaki brew hateslani ubatai bangi dai ban sngoto ya kene kaktin namar kaneru ngingu au belai klem dapur kaba pila pediang nangi kaktin u belai kabala yo pen sngow pila pediang kom kaktin ki brew henrei kom bakalong sishaken kaktin u belai kabla terai hapi ki bangai ong teslani kabaning kong kalai la ai ru hangi dau kres kaktien ublay kapan skam baya kaktien la ai dau neu jisu jangi kadai kabala penpau leng bau jisu bar upol ukren yiki banget akal tia kenang ban pensyai syapang kaktien ublay uang henrei ngapen dip api ko pera banget syapang kata ke gospel kabalaya tu manga kabalaya tu kana manga bakam long kat bakum ubreu namar ngam syamla pediang ya kana ubreu lemne om syamla hikaya nga Henry kalawan da ka jingpen pau Jesus Christ kabamot ang ne pat ni syam bau Christ uai kaktin hagi breu jong kabakadu kalong laai dau mensin kene kapen skam mi ka jinglong lai hawai ublai umen sim ru udan benta ha kaban ai ya kene kaktien ka jong blai ha kaban pen sngotu yangi
ki bakan jaman sem bat ban yai be her namar om shem la ai da kata jing start bre ong ka tien jong belai ya kita ki ru ki banga keren om da ka tien jing start u breu ka hikai henrai ki bau mensim u hikai daya persyang ya ki ru ki bakan jaman sem bat ki bakan jaman sem ong upo ka beneng kongkoren ar khalai kumta ka tien u belai dalade u belai ula ai ya ka tien hau breu u belai ula ai ha ki kon Israel u Jisu la ai ka banget jongo u mensem bakoi ula persat mensem ban ai shanga ba syafi haba kine ki person jangi lai hawai kila ai ka tien jong belai ha ka jingem Kristan ka jingli ka basa kalong pidon Bible pidon ni em ya ka tien u belai ha ka jingem haba ong don ya ka Bible kam shamot satya ya ki ai ya ki ne ka kat ka ban chutie kadai ka bangin da don ya ka mensin kadai ka bangin da ri ya ka don ubelai ulai hau breu ban yo pule khnang bangin la ban em kat kum ka an ka hukum jong ban ban ya le yu baman kalong satang hanga barapi kata ka jingli ko khut pidon Bible ladap ai te hanga barapi geli ken menta ka don ne bon sin ngejing em jongi kalong kum ka wei ka long kimi kene ka breu kede ka breu ka badog pha dia ka wei ka step lawan wei nong mare stam uneu breu ndala poi ka ying jongka ujupan na ka ying jongka shiklat bandi hadien kata ka ai ka baja shwa hadien maula dabdi kata ka ula panpai ka kelat ka ai ka kentien ka bau keren hang tau ong kata ka long kemi kokong don ka spa bari aying champi hang ta daladap keren kita kentien ulai no klempen syai kata ka breu ka lalingo hang no ta ka spa uto breu keren henrai manga ngadon ta kaying plang kaying ka batang sikamra ka beret hae kata ka jingong jong uta ka spa kumta kam da penlet jing mutan ha ka step ka babot kani ka ju kalong kmi ula kalaya keren biang bahune brio bawan mare step namaru lawan pan biang shwa ba unlet ula ang biang ko kang don ka spa bari aying jong pi kene ka breu kala dak ka jing bitar hangta ka ju si ka ju kat bayala de kene ka breu ka badok ka bakuslai met labas nge ka batia aki umat ka batia aki jing kuslai ka ba perkat da ngan pendap ya ki bam ya ki kun namar bau pa ka yeng shem la don sho kumno neu breu paru ong kumne bonsen ni ha bandu bam du dia du dam haba perkat syapang ga bam gadi kalau ong neu breu pi be ne ba ma pi kumta kene kalong kmi kala kali kumta pi be ne henrei neu rang ba ong balai ko ang kene kalong kmi ngasuthet men sda ngasutrai men sngi shet damit kumno pi ang bangadon ni kata kaspa ang utau rang ba katai kaspa akan dong katai pim yo i kala lek ban pek ak jakabu kam yo i bara ka bakadu ang utau rang ba kado pat ka balas sap pui lut hakatu ka jaka ka ba pibo kaba pim jupen ki meno kaktien belai kabu agentang don kaspa kabari aying jangki kali kilong kimi kilong pa
keli kisama kaktien jong ublay kadon haka kendong kabang ibu aying ni kadon kadonut jonga jongbi kata kadai kakubon kabangin hapan puson bayar aja namar balai bahakine kisngi kanye kaktien jong belai kadap deki pui kadap deki kan ki baper namar bangim jupule ya ka ngisubu akendong kayeng Kristan kadon te kadon ganye ka Bible haba klem pule syubu ya ka kan mentoya yu kata don ni em kakcien jong belai ka donut jong ajong pi kata kalau engkau wei ni ke jinggeli bekrau bangin keli kini kisni mentah kajing bam don ya kene kaktien jong belai ha ka donut kabang ibu ya ka tang ha kendong kamra ke ka bapen mi kalong balai ka lang salang kari bar ka jat benriu ka jot ke jelai de ki kam sniu ki kam tu ki kam penyap ki kam kai drugs ki kam ke bala thamula ki don na ka lang salang kari bar ka jat benriu balai kalong kumni ngilong ki Kristan penban ka jings niu ka jelai bar ka jubab hi kalong namar pa way Kristan ya ka Bible ubu akendong om mau recap akadonu lara kaktien jong belai ka dono jonga bar jongpi ken mau ka ri ka jai benriu ka lang salang kam jindala jot haduk kat ni namar ki beriu ki badone ke ketien ke jong belai ki tieng ban le kam sni ki syep tieng namar ki teplet ta ke ke bau belai persya yang abari pi ki pastor ki teman besan ki batip hai ke Bible mangi ki bakren ke Bible nginang dangnut tharai bandi kiat pathar sene chatai ngidang nut ban penjot ya laga jong kamet namar ngitip Henry habang imdon pada kaktien jong belai kena kamen sim kapen long ya ke jingem jong ajong pi banam salia wat ban pen yapri kito kibriu ki bakwan mentoy kibriu ki babam sap kibriu ki bat tmo ye ki babat bor ki batombo kito barok balai ki slur namar kadon kene kaktien jong belai hakendong om hakadonut jongi lada kadonut jong ajong ki ke lang salang kari begajak benriu kam jot kane kisam la jengi menin ngasngosi ba bangayu i ya ka wei naki kubo ka bam jukam ja mentagaja ta ka baburam ka jingya berat ye ki khon ki kti kadai ka kam ba ka kam pap kam sang ka bam jukam ja ki por man sha menta kalaja kine boro balai ka ja hadu kato ka ktien jung blai kam dan ne ka jingem jong ajong pi lara ka ktien jong belai ka dan ka jingem jong ajong pi ka ka bangin syam kalong ba kan hikaya ngabat ya pi kumno ban kan hikaya kelentiyat bangi dai ban yat ka baba o ma ka besniu henry namar ka jingbam don pat kayat thamula ka jingem jongi ngilong ki Kristan ki babu ya ka Bible ha kendong o ma ka donut na ka takadaw habang ilabu ya ka ha kendong ka jubab ka bami kalong bon ki ying Kristan ki paj ekine kisni balai ka ying Kristan ka paj namar bam don ya tin jong belai ya ka jingem am don bahikai te ka penslor banle ya ki besni Naduk basdang aladap ong baka Bible kadai kanong muna persya yaki bor soitan. Kumta baka Bible kadang nagajing jong ajong pi kan hikai kumno ban kan hikai. Kisamla kinang banyan
ka syong ka syong man kanam lengkal ka tin jong belai kam ya thu yang i siapa ngajing lengkar ka ya thu yang i siapa kom no ki samakin pendan boram kata dai tang ki badon ni ka tin jong belai ka donut kila aban le kum ta ka tin jong belai kam kwa ya ka yeng ka sam kan pai kan pra ben ban menta ka yeng kristan ka yeng ero ka jingya pat ka bamkai ka dau jong jingya pat yeng pat sam ka de ka wei ka dau ba ka bu soi ta nu yo jaka ba bat ka ka thamai jong ka ka long ka spa tang nei dau spa nagada ko spa teng ka penpoi ya ka donut runal jong briu wat ban sim ya ka jing em jong nom salia lada ma pidei kinong khayi ya ka nor ka bolong persya shu ainuk sa pidei kinong khayi drugs piyo de kilak akasibnai manga nga penwet ya ka tugalenti ya jong pi daga pangamuna persya baga sneu ka penlong yu tu nong khayi wat ban penyap no yitu kinong persya om salia namar balai bakas pa ka bangiyo rungiyo daga bamhap nakata ka daw ka benslur banle ya ka bamhap ki ai baro ki jalong tang namar ka daw jong abumdan ni kitin jong blai snau si ba ka ne ka juk ka bangi em menta ya ki khna red am shem la sandur show ya ka jinglong kho jong ki dakak te no blai kali ki kimi ki pa kanongot ki baladang pen pule bible ki khon kikmi kikpa kini kisngi daga baburam kalong ba ki shepting yo ba ki kon ki fail ka examination hapo school himya shepting pat yo ki kon jong pi ki fail ha kalenti ya jong ga jing em kan mentoy yo ban he kerdang ba ga jing em syaklau mentoy ngadai doktorat, ngadai profesor, ngadai ubai syong diikyat ayo mulong mentoy profesor. Kikmi kikpa kiting yo fail ke exam, kimting yo ki fail kalawai ke jing em jong kikon. Ban pen pule ye ki kot school kon lai kan ta pidon por balai pim don por ban pen pule si dekat ke tin jong belai shwa ban sedang ya ka jing pule kot ye ki kon school ka tin ka ong kumno balai ka jing sneu ka jelai kat ba ka jing start ka nang roi kai ka daw ka to namar ka tin ka ong education without God produce clever more clever people kajing start kabam don yo belai kata kajing start kapan mi shibon kiksoy na kata kadaw kapertai menta pet mapi kajing start naik ren hau beri ka par kababot na din kalong kajing snew naik ren balai kalong kumto namar baya ka jing start ka bangidan om sandur da ka bible ka badon yo balai la sandur tang da ka jing tip ya ka purtai om da ka jing tip yo balai la da ka ktien jong balai ka don anga barapi kanam penslur banle iki basni dai kan mau bhai kata Aisyah keren ngadang keren agawe ke jini senggen thai bangi long ki beriu ki ba matla ilong ki kristan ki ba matla aka jing em kan jaman si balai ngong ngumta bon sin ki kristan jongi ki uduk bha ban Aisyah ka kam jong blai aka sni utrai daka baburam ya yang lain ban ya wa ki pisaku dia sanar kuman syong kawai kijingiseng kabanga keren kalong ba ki kristan ki dok tanga kesini uturai henrius ni bapidon ye ki kun kikti haba pipen late school ye ki kun mentai ki kun long ba shutit mo ka jing late school she pau men step she pau demen
Katno arthau we kuna sisi. Haka shita yau shispa. Telada pidon kun sangut kalot sanspa. Balai shita yau lala ban penlut sanspa. Hato tengah kesengi utrai santingka sangut. Mdai bakan matla kan jaman sem kata. Ublay unkarku yapi tang riu sengi umkarku syu aga sengi utrai du bam bam terai kata kadai kemat kebangi matla aga jing em kan jaman sim bat kabaar kalong ba maria kai kunlung lasandur dekat teknologi yiki kun kai gijing ma naga juk jonga 5G belai buriu yap kuloi te kidang kidi gijonga jongpi Mdai ho kejong belai. Haga jing si chau belai yu briu mon ban yap ong ka bai bo. Tang na ki dao bo le hi yu yap no. Ken mau men shwa ki briu ki jan poi hajar ban em. Andrei menta te am dan te we briu bala ban em si sni ho belai. Namar hangi ki briu si jar snam ho belai kelong tang si sni. We bala ban poi si jar snam. Metu selaru ulajan poi sakendiat lap no kajing yap yo. Andrei ke bas ngusi pat kalong ba om tangkat ta kajing mala bakan jaman sim sakawai kalong ban pen pule kot khon ka por exam lai kan ta nyim pat khi na jaka syong ngida bat dau ding ban sempat Undrai si dekat ke Bible ngim jupen stang mengalong kado kedai ke babakla ngam ong baka jingpen pule kot kun kedai ke babakla andrai kedai ke babha ne ke babha dan kam haba pi khai ke kun banra bakini ki kun kin yoru ye ke jing ai singo ba jong pi leng baka jing start andrai ke baning kong to ai de jing start bakan jaman sim bakala we ki kun jong pi kan poi si ke jing embam jukut am bakala we ki kun jong pi kan poi si kan urap kak so kabam jikut kata ketika badan kamtam bat kabakadu balai ki para bangai ki jur bha menta ki bangop no ki hap no tena ke jingai kadang galang bamdan de ke tien ublai ke jingen ke tien jong ublai ke ong to shem ya ke jing dakli ke jing pen em maka wat lamu men sem bakoi ke balang ke tien ublai Nang bapila ban yele persya ye kita ki jing ki bor baman ban yele ka jing em kristan ken mau bha para bangai bai lam da pim don ye ka tien jong blai ha ka ne ka don kan nam don jing mut than yang a bar ye pi ban ye em kristan namar balai batang syuan ki jing tenju kindiat kram ngala ngadai we ni ki leader kuaya ba ngadai ru kuaya director jong jing sang samla menta ngong ki samla jong balang kumno kammentoi ye pi ban sunang tang ban ruai lem da ka jing em bakan jaman sim ba ka jing tip ektin jong blai kamdan namar ka jing nang ruai jong pi kamla ban yele persya ki boy usaita ndai de ka jing don ye ka tin jong blai kin ka bala Takadaw namar ka jing bomdan ye ka tien jong ublai ha ka jing em ba ka do anot em pin paj wa ka jing em samla ki berwai kwaya kumne ngi tip ha ka namar ngila yalam kwaya mentala kumbanyo prasnam ngilalap lut ka ka baki samla jongi menta ki abot ye ka perthai rwai kwaya tang sul arwai kwaya la kwa uniform ki kunduk hapwat ram Andrai nga kwa ban ong tangkat ne kabas ngosi o kene ka riam kene ka jansam layalong uniform karba ka jing mod jing perkat kapra kam don uniform lada ka jing mod jing perkat kwaya kaladon uniform kabas pelak kata kan ban ye ka jan biasa Kisamla ki bamdan ye ka tien jong belai kapan ki wen te ye ka jingmot balai ka ki wen ka jingmot shane ba shatai ong ka tien jong belai ki breu kin sa ki wen namar bamdan ye ka tien belai ka donot ki breu kim tip
Kain kan nong rem jong jing shisha shus ngap na ki breu bakren bon sha ya lam bakla samla dakan mau ya kata ka uniform kam da don jing mod akwaya kito baru kini ki rang pertai walang adai kwaya director ngakren ya kata kabadan kantam kalong keling ya ladi kakwaya jongi kadonut jongi nong krek kwaya kelarenti keladon ni em ya ka uniform akamadu belai lada keladon ya kata belai na jerong supet ye ya kwaya balang mau benar samla jongi teng teng krek jing rai oh benar setai kadong benar sini ikendu aying menem long ya keren de benya keren teng sipar long ngalalap awara balang la jong gilong gumtu ke ka kubor ke bakhadu ke bangale adin yau tu boye shun tam pensiong lang sibu mentau banang tai ya shun menjukren mena-mena menta pensiong lang bro angut lada wiala sngap te ai unsngan kata hadu kata hape barkaladon ru kepor bapensange yakum kita namar babalai kalong ba kumbang ong ken kam dei te karong perthai kene haki por men swa ken mau bha ki prabangait ba ye kat banang mi kisngi namar ga jingduna than ka ktien jong belai walangi nang karwai kwaya walau ngidon ka surndang ga besyang naga daw bom dan ga ktien jong belai ga jing em kata ka jingdon ga jongi kita baro kasmarong perthai namar balai bom dan ktien jeng balai baik mentah ngangas ngap jeng ruai kwayar haki puar menshwa la ong em da thau jeng ruai kwayar ruai ki jeng ruai ban kala bamot mo nang ki biyo snau kin kala bamot nang ki biyo snau kan ai men sim kin snap jeng ruai kwayar mentan dang snau yo men sim don jeng ruai ba berngem kum khla sipang la jem kum nong pang tho jing ruai mdai kum ta ngam ju tho jing ruai kum tu ngarung adai nong tho jing ruai tang bagi jing ruai ngam ju tho sa ngap ka wei ki jing ruai ka barang chidap tho ka bang tho i mei bat i pa ki sujau umat haba ye ki khon ba i ki yai perkhat kata namar balai baka ai kadon gawe gijing ruai ka bangadang supply tang karikot apa YouTube pila banwat i kata imai badi pa ki jau umat na ka benta ki khon menta bawan perkhat ye ki khon kat no jing sngosor ta bon ki khon kilang ngap adat ya da kum kita gijing ruai ki bakhot yang ni om dai menta pat chuya be teneng baik le upareng urwai ka chanting song mangi pun kala kwaya bala chanting song pila aban ruai kumno pila aban karkat pen red sipang pen he sipang kidon gitu jing ruai pisah sengau sinat irwai kwaya kumno sinat bandai upriu da ka baburam ruai kwaya nama belaya be ke standar bom dan kitin belai kaja kumno ubriu bamut ban sengap ban yo jingkermen lay unang khuslai unang kumta terte amar balai kilong kumta ken ki ai ki badon ye ka tinu blai u David parasamla umle kumtu ki jingrwai David ki dai ki badon jingmot ki badakarpat yo blai ki jingrwai ki jong Solomon ki jingrwai jong kita ki Kerub ki Serap Henry ki jongi pat kilas marong pertai namar bom sandur ka jingnang tonek sofa dakak tien jong belai ikentin ke bangi ya thau la shu ya thau tangkat bandar kelam da duai ai kabakhat do kalong larangin dan ka tien jong belai ka jing feel abaro kiliang naya keren ya kejing em Kristan ke baman kasni kita kibale kita ke kamsnio baro kadai tang namar bamdan ya ketinjung belai kata bat kebaar kelong bababon
Isamla jungi mentah la kerdu bhate ki bapule kitin blai. Ha kene ka Bible ngan itu ipi khatwei spa prap kandai teli kilanong gidan. Lai phuwei hajar si spa iwei kedekhan. San snam pulem up. Pule ke testament barem lai lanong si singi. Kanam up resan snam. Tang lai snam la da. Tie ke ke bangamut ban ong ka message ke bakam don jingkirmen na bada jong kilong kemi ki bla don ki kun ki kti kilong kpa mo la kham te namar ba philaya bun kam kala jong pi ki samla ke de kabu ke babyang tam ban pule landat ye ban pule bro ke waye ka bai bo ngam ong pule landat sitom ban la andrai aba pi pule na sedang hakut dala ada untuk revise biang pin salap ki breu ki badon ye ktin jong blai ka jing kim juk lemah bon yang ayeng ngan yatu hak dekat besar mama jongai juang ba yang medan pisakan no haban namari berkat ba ye kata kalau wei jonga sedien te pangandala la jing breu ngan dan pisal pada kilak rengan yatu hak ye pi ka jing ka bangas ngo komen tam ke deban tray mission nak bagi konsuat nak bagi duki banduna dekat man ngasih tray nak bagi tu bat kabaar kalong na umta ki don ki balang chatai ki than jagi rod chatai bangalai kilong gomtu ke ke dang kabau briu kuslai ye kalasha o perkhat petang kalai ying breu ngan lom lepa kumno bangan dalai ying breu kumta ngan lom menta de kilak nang kalok jong akan sok o ngan bela bang ngan persyikri blai ngan sa syikri blai dalai la ying breu jingkali ka bami ladau belai un simno ya me kene ke janmit ki jongno kini ki jongno la ka batrai sitom klam belai ne la ka bat dan yo belai ha ka jingbom trai sitom ban penlang kita kespa ngala dap ka bam ka di o ngala men la ka benai ngala yo ijing siu baret balai nganang raha saya ka waipar ka bamdai balai nganang habam sap oh ka bamot ngin pen yo ay kata ngin thom ya ka hok jong ki wei da ka bangin pen lang habang ka wei ka jubab ka banga Aisyah ki breu baro lada pidon ya ka tin jong balai pinam kuslai ya ka lasai kimi isim beneng kim sem la lum kim sem la ot kim sem la kre ye ke jingbam henry utrai upen biang hi de ye ki la da pidon ye tin jong belai pin la ban ye le persya ye ke jing kuslai pin la ban ye le persya ye ki ai ki bawan ke jingen ki samla ki bon basdin kum basdin belang kini ki sngi tang la don ke jing malomala balen bam don bible ke jingen ada pidan ya ketin jong belai Maria kendo jing oh hang tu kedekat kong ta pia kendo jing pang akan mau oh tawan piang abro ki bathai bekia ke jingkit la let show belai jing dwai dona you namar ke ketin jong belai ke yetu yengi bo belai ulong ke jubab kita ki bekat amdai ulong khat kita ki bejubab Pana kata kadau haba pidon ye ketin jong belai kisamla kilong kemilong pa kejing pinam ki kuslai pinam perkat bat kabakat do kaba larang don ye ketin jong belai kan poi ka por ong ketin belai bakita ki kreslam ler kin ya charom bat chaneng ban penking baji haga bakin le ki kamba ki bapla kin ra ki kum kita ki badon ye kadur ki kun lang brot jong belai pen ban po dai dau suri lem dam don ye ka bible ke tin jong belai ke donut ka sitom yang abare pi bani thu yo kumuta isamla ki bangop ki prabangai ki bangop agi jingi kai bakala kedai nomor bom dan ketin belai ni begini kisingi mentalai lada ka bible kam dan ka donut jonga ba jong pi kan sa sulong tangga jingki win chene ba chatai ang ka tin jong blai ba kita kisingi ki ba khado ki breu kin ye pet chene ba chatai
Namar balai baki beriu ki kelumar jing mot kajing penmi ya ki ai ke bashir kai ke baka donut beriu kamla aban syempang tang utau badon ya ke jing start ong ngaktin jong belai ka jing start ya ke tien jong belai undai ke jing start ya ke ai tang kita ken ki banom ki shane bachatai kinang bat kin itu ke ai ke badai banle ke ai bamdai banle namar ka bible ke hikaya pi ban ya le persya yu baman lam ke tim jeng belai kucing em kenamla banyele pistat kat no wat mut banyele yau syaitan namar balai kadan katu kentin ka baong syaitan unang hati ka bible kat ka jing suk ka per eden ka em baru adam fi syong bet dang hap dang ngap syaitan ka tau ya ka dur besen ala da wan le ka dur ka thei babriu la ka dur rang babriu baro manginginya bo Andrai ya kita baro u apostol Paul u anggumno yep laki day ni em nang terang yo bagi day nang soita tang kata ka badan kan pat ka ai ka ban ngamut ban ong ka ka por kalong pidan ni em ya ka bible ka chin wat pen slam ban pule ka por kadang biang kan poi ka por ba ka jingker du agari kan bon tang bakam day ka bam Andrai ke cinggal tu ka bayo snow ye ka ketien jumpai Andrai la dangila don ngila stur lupa kene ka don u ai banang kiwen u ai banang kusu namar balai i don ka cinggal tu kine ki bala tho hang ne kila abandam ki bala tho hang ne kini ki dak baro kin sadam hagawai ke sni la dakala rem e ka bai ibala tho aga donut jonga jong pi in nam dam shu lalo kan shu ang pi tang ka wei ne ki kentin ka ban nam dam shu lano haga jing em ga jong pi ka ba pin nam klet shu wala pi temen ne khna na samla ka dai ka kentin ka ba i mai ong ning kong ai pi na i pi na kata kadawi kita kentin kila tho aga donut om ha ki nut bo Andrai menta kalong keli ya de ni ka donut ka bade ka jakas tur ya ka ktien jong belai ka don bible ne em ni bu ktien belai ni em hang ni umpak keli uni kapten ko have read he don bible belai un ger khu leng ba kini ka khu bo ai kini ka khu bo kan long ka jing pen kan mau yang abadi pi paklam ka ktien jong belai ngimla dalai ki singi bakat do pan shan ye ke jing tenju pan ito ye kitat jeng paman ang upol si Teslani bau tau beriu bawan unang penjat ken wan hakadur jong kun lang berat pen ban udai unang yalam bakla belai dengan tak kaburam juru